Bentang ila poi ka benta ka balai ban shnai ka website na ka Microsoft Excel. Bat kani ka de ka interface jong ka video ka ba ar ka ba ni batai kumno ban shnai ya ka website. Ha ka banang kong kampat wandur kan ni ka ba ar ka lapan wandur kan ni. Bat phimde ban delete ya kani ka main file jong ka Excel. Hoi hang ni ngabu ikini ki PDF ikini ngan nom delete amar kini ki bang apa ni ban link hang ni ngan persang ban delete no ki katu kan ni ki folder ki ba ngam dan kam bat kumju ri ikini ki HTML file te phiru aba phitri kam le kum kan ni karukom ka bang apa ni ya ki bam dan kam delete no namar kan supen kya kai ka system ko jong phi bu tang ki ba phila ban bu tokadon ko ka file ka bangam la ban delete ya kan ngan subu kum tu ngan sa delete ha ka pada ka por ri menta ngan ya chaprang ban kumno ban link na ka page sha ka pada ka page tenda la apply ka Microsoft Excel hang ni ngan shna sa ka pada ka page lan ka sheet ban penlong sa ka pada ka HTML file nengkong hang ni phila ban kelas ya ka background hang ni ka background ko banga sim ketika balik phila ban jet kumba phimon ngan drag ya kani kai ko banga ada ban design as per selection copy nang ta pada space page ba hakanu ka cell ni ka row ka column phiaban paste hang di kangat jong ka di nang tang la paste page lawan ka juk ka format lara phim lap kem sa post ka video sa page ba timenta hang di ngan pen kala ya ki link ka to kan ngan pen kala no nomor ba kan suk ban link ban navigate na ka page sha ka pan kani ka de ka bang la pendap ka video ka bar ban mentah hang di ban pen pelai kan ni nomor ka de ka video ka balai bat ka de video ka ba ngala pendap ban snai kan ni ka website na ka Excel rangkat bat pi hang ni ngan pen internet pen wandur bahaya kan ni kidan ka to kan ni ki bang ya ban design ha kata ka rukom bakan ya pher na ka wes ko pan hoi ki banner ki we ki ba kring ki ba pen pela bat menta kum ya kan ni ka section hang ni pila ban bu kat kum ka ba phi sngoman ma phi henry na ka banta jonga hakani ka video nga shu penya pher tangka kerteng jong kini ki link nga bu kum ju hi phi ka rukom design ka shong kar kum ka jingdan kam bat ka shong ru haunong design hakanu ka rukom ukwa ban penwandur te phiru phila ban sim ya kata kala dakanu phila ban jet ban penwandur ya ka side ka jong phi hang ni kamdon ka ba nganga kwa ban penkela ri tai tang kini hi hoi ban link ya ki dokumen phila ban jet la dai phitan bun ki dokumen hakani ko video ngasupun ep ba hoi la ya bang sakto ko banta ban select ya ka file ban link tambah hang ni nganum link su ngasu ai tangka kerteng dakawai ban penya pher kalong ko basong tanat lada phila ban budien kumni ban persang ban sna lada phimpat sna website ka don hi ka jingtuna khandiat lada phimpat jumlin ban le na ka basic coding jong HTML henry lajar kata compare kani kala yara bi sibun ban panwandur kumni ta ka ba phila ban bot ka video ka ba ngai kai ngamut banong tementa hang ni la persang ban change ya kar komlong jong ka page tinga bu no daka banner hang ni ngaweng na kidak dan ki jingtho hiru phila ban le kumju nang ta hang ni ru kan ka dur ngan weng no bro artali ngan persang ban bu daki jingtho hang ni ngan simbe gi random text na ka word ngan copy ngan paste hang ni te phila ban bu ya ki jingtho ki ba phide ban bu kat kum ka jingdon kam ala copy kan ka first paragraph ngan paste hang ni
nang ta pedes ai wrap text kentiu kidak hajrong kandian tikal awandur bat ka baar hangni ai komju hi copy ya ketu ka paragraph paste sai wrap text kentiu haneng kandian pi ka jing duna jong kani kerkomsina website nang di kalong kani keba ada ka don ki text ki balong overflow lani ki bala tam na ka to ka boundary ka margin ka phibu phimla ban I auto scroll lani ban le auto phimla re ka html tada phil jai na ka basic html pat phila ban le kani hoi ngala ban hikai phi hang ni ban wandur bai ya kini ha kata ka kom ka banga ong phi kum bala ban le ka html coding re kan long ka ba kham janjar la phi pen tiamata ken shwai kata ini ya saprang da ka bang ibut ya kani ka ban internet ya kani ka site hangni ka change ya kani ka main banner jo kani ka page kam da internet ba da bu da ka tu nomor ba hoi mo kala di ka website ka ba snan ya ka wi kom teman tangin jin da ka wi ka banner ka ban long attractive teman tangan jit da kani hoi kala wandur kandian henry kani ngin persang ban bu haneng sibet ngin aino haka main dia menta in persang ban link ya kani ke homepage ti ke homepage menta nga persang ban link mat kala link nata sim ke ju format jong ka tu ke link na jrong nang ta pada save kumbang ala batai hak video ke ba nengkong ke baar tapi save kat kum ka selection kumbang ajuang hang ding ainot dakawi pada ka karteng nomor kani ke di ka about page to andala ada ban save publish kalalong da page menta hau browser kani ka page kala don kani kala internet kala wandur kala iper ka banengkong kani kadi ka baar ka about page bat menta di ngadon kam ban link na ka homepage pat saka about page nomor na ka about page la don ka homepage ka bangi link tementa hang ni haka page ka banengkong haka homepage na pi about pi sim ya ka page ka bangisna nata copy itu format haka navigation nata sa save biang pada sasisin ya kani ka homepage ban pen internet ya ka komlong ko jongka ban la ban navigate na ka homepage saka about page nang ta sa save biang kumju hi kat kum ka selection nang ta sa I publish bat ka site jong pi kan long boom kala long pi tidak pi ya saka page ke ban nangkong ke badi ke homepage kala ya na pi ya saka about page ru na pi klik kala ya temanta da pi ya skibi ru ki file ki ba pi link kan long hakani krukom kan la ban navigate tila ban navigate saki file ki dokumen bat saki page kani kala wandur sibun banda yang ujor bat ka ke bangila isna ka video ke banengkong bat ka baar kamtam ha ka banengkong karang dei tang jing sedang ka baar kala kamandur bat menta ka balai kala wandur hang dingin pen internet susu da ka bangin bujili no ya ka bana ti kani ka banengkong ka bana ka dikani ngin bujili no da ka wai ai no da ka bana ka ba internet ti phila ban design bahai ka bana kala belong haka MS Paint lani kala belong haka Photoshop bat kiwei pada kijaj photo editor iba phila ban penwandur ya ka tewanom klet ya kani ka bangai kai hoi kala long ka ju select nang ta sa save kat kum ka selection lalong ko babun ketin ka ju henry pidi man kan mau lara pi baklai kani kar kom display ka page kala balong
repeat bat kanom internet akan ikerkom ke bangapan EAP kelak ban don link jong ki sheet na ke Excel timentah ni ya kan ke ba aru ke beri ke about page ya ke banner ke beri ke main banner ngan penkelano da ke way ngan aino da kan ke covid khat khandai ke certificate kan ke banner ke di jong kawai ke post ke bangala post ke techlovenia.com pila ban page buat klet ban www.techlovenia.com dan pila ban Google ya ka pin salam bat ka video rung ala hikai kumno ban shna southly ki COVID-19 vaccination certificate da ka ba phi load ya ka action file jong ka Photoshop phim dan kam ban le ai ka ba bun kam rei pin su le tang khndiat ki kam ki ba rit baria ban penwandor ya ka card kan sasu generate back tu ya kata pila ban pe na ka video timentah ni kala save ya kata ka banner ka ba nabu da ka wai bat andala refresh ya ka page pin sai bakala pla kala long dor da kumwai bat kala internet shibun ban page tiket ni ka file kembali ke main jok Excel pinde ban delete dali leru nomor hang ni pila ban modify ya shibun keke timenta anda la shim ya kini ki page la refresh dan navigate na way kala internet tiket ni ke video ke balai ke bangong epi ke ba ngila temu na kalian ga jongi bangin penmi lightly ki video ki badai hakar komban shna ya ka website na ka Microsoft Excel bat kani lala ban pendap manta markmat bat phi ti perlog ngakarmen ba phi internet kani ka video wat kelat ban kersa dingi na kapor lada phim pat subscribe ya kani channel ko jongi bat kumjur ban ai ka like bat ka comments ko jong phi kublishipun